kyrkhat ha katu ka sngi ruh trai la don ka jingkulmar hapoh PB. Hynrei ynda la ïoh jingtip pleng ka dei ka jingleit ïa beh tiket. Ka jingïaleit beh ïa ban peit ïa katu ka film kaba kyrteng Kajuh. Phi tip shiphang i kulmar te i kulmar hi, tang ba ha kajuh ka por ruh em shu dap da ka jingsngewsngaiñ shngaiñ kata ka mynsiem. Balei? Namar ba ka pynpaw ïa kata ka sap, lane ka pynpaw ïa kata ka interest kaba ki briew jong ngi ki don. Te namar ba ki briew jong ngi ki don ïa kane ka interest, phi don kiba duh thiah duh dem ban pynbha pynmiat shuh shuh ïa kane ka industry kaba phi don. Ka long kaei kaei kaba pynshongshit shongshngaiñ ïa nga ruh kum uwei na ki bun ngut ki nongmihkhmat kiba don hapoh ka state ka jong ngi. Balei nga kren ïa kata? Namar ba nga tip, phi tip ka jingjynjar ka jong ngi khamtam haba ïadei bad ka ïoh kam ïoh jam. Hapoh ka state ym dei shuh kaba kai. Kam dei ba ka sorkar kam pyrshang, kam dei ba ki kam kim don. Hynrei la bun shiphew shah ki nongwad kam ban ïa ki kam kiba donkam ban trei hapoh ka state ka jylla ka jong ngi. Te kumba nga kren to ka sngi mynta ruh nga kwah ban pynkynmaw, kane ka lynti, kane ka line kaba kine ki riew rangbah jong ngi, kine ki actress ki jong ngi, kine ki actor ki jong ngi, to ki kang ki jong ngi ruh ha kajuh ka por, kane ka bynta kaba ki shim ka dei kaei kaei ka bynta kaba lah ban plie ki lad ki lynti ïa ki khun samla khamtam ban ïashim bynta ban long kum ka employment. Te ngan ïathuh ïa phi naduh mynsiem dohnud jong nga, nga sngewbha ban pynpaw kata ka jingshongshngaiñ haduh katta katta namar phi la long kum kiwei ki nongïarap ïa ngi ka government ka ban provide employment, ma wat la dei tang 10, 15, 20 ngut ruh. Ka jingpynïoh ka dei ka jingpynïoh. Te nga kyrmen skhem ruh ïa iwei pa iwei iba peit ïa kine ki film. Naduh kane ka film Ahor, kiwei kiwei ki film kiba shna da kiwei kiwei ki production house ruh. Nga kyrmen ba ki nongpeit kin shlur, ki nongpeit kin katik ka mynsiem. Khnang ba phi ruh phin shim ïa kane ka bynta. Ym dei ban leit wad leit mareh tang ïa ka kam sorkar, hynrei shim ïa kane ruh namar ba nga ngan ong ïa phi na ka liang ka government, na ka liang jong nga kum uwei u nongmihkhmat uba rit tam, mo, ba hapoh ka sorkar, nga nud ban ong ïa phi ba ngi ngin pyrshang katba lah katba don i bor i buit na ka liang jong ngi ban pynkiew ban ngeit ïa phi, ban push ïa phi shakhmat shaphrang. Kata ka dei ka kamram ka jong nga, ka kamram jong ka sorkar ka jong ngi, bad ryngkat ryngkat kata ruh nga kyrmen ba phi ruh phin don ka jingïatreilang bad ngi kein. Namar ba ngi, mo, ma nga kum u nongmihkhmat, kine ki paralok kiba don hakhmat duh ban duh thiah duh dem na mynta ban pynïaid stet shakhmat ïa kine ki industry. Ngan ïathuh ïa phi, ka long lehnohei ka jingtrei shitom lada phi phim don kata ka jingïatreilang. Nga kren beit ïa kane ha man la ki program kiba nga leit haba ïadei bad kum kine ki jait, namar ba ngi don ka jait, donkam ka jingïatreilang bad phi. Haba ka don ka jingïatreilang na iwei pa iwei ka long ka seisoh kaei kaei ka jingtrei shitom jong kine ki riewkhmat ki nongïalam jong kine ki jait lynti, kane ki industry kaba ngi ïaleh. Te nga kyrmen skhem ba kane ka trailer kaba ngi ngin play mynta ruh, lashai lasngiaw ngi la ïoh ban peit ïa ka film, kan long kaei kaei kaban ai mynsiem shuh shuh, kaban ai mynsiem shuh shuh, kaban plie shuh shuh ki lad ki lynti na mynta kiwei kiwei de kiba don kiba sap kaba phong, khnang ba kan long kaei kaei ka jingïarap na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi, ka society ka jong phi, lane, mo, kino kino ki bynta kaba phi donkam ban ïaid shakhmat shaphrang na mynta ka jingbha ki lynti. Te na ka liang jong nga ruh ngam kwah ban bun ktien, sa shisien nga sngewbha ban ai khublei kyllum lang ïa phi baroh kiba don hangne ha kane ka por, map ïa ka jingslem.